Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Bahaïing hasam jong uraja Raghuvanshi kilawan poi Neigrihms Hospital Shillong nagbenta ban soy ki kot kisla shwaban sedang ya ka postmortem. Hadu ka khat arbaje shiteng ski menta ka lai tarik jeliu ki doktor kimpat sedang ya ka postmortem namar kidang penbiang ya ki kot kisla. Lethu baki pulit na sora bat magistrate kilapoi Neigrihms Hospital ban Pyndep ya ka postmortem. Kinong thok khobor ki balaya ap Shillong Press Club hakapor khatwei bejim step habaki Bahaïing jong uraja kinwan ban ajingkran hendrei hadu kapor khatwei steng bin step kim shimla poi namar ki ralet no Neigrihms Hospital ban soi yaki kot kisla shwaban postmortem habaki nong thok khobor ki raprashang banekran bat ki Bahaïing uraja kidang phaap namar kidang bun kam bat ki doktor ya kamet uraja lawan ra haka janmiet ka artarik jeliu Neigrihms Hospital hadian belalap hawai saudong linti na light do ban let shadom lakhyat hadian khatwai sngi bakilaja haba kilawan phai na nongriat haka art pulai tarik jemang kipulit menta kidang wat saya ka kurim ka sonam Raghuvanshi. Tahu lagi tak?